parlok Nongpoh pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi phun sha karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam phun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise hakakamra kabashispa Uwei refurbished laptop but desktop phun hau number pra Uwei lai arnot sau pra sansau lane pra lai nyo arnyo sawar drunyo lese nak bentagi kertong kibai khun doyap bat ki batrishtom ha ka jingpen kre bani khon ya ke election MDC sha ki artali ki district council jong gajla ki bada thrang shisha ban ai ke jing sekri shegi pajba lada ki wan ha ka bor jong jing job ki katto kan tali ki kanta ha shwa ba ki pajba kin let chigi chika tap vote ban jet yel ki jong ki nong ni khmat na ki constituency ba pher ka ba kham khya ka jing prakhat kan long ya ki kertong ye khon election namar ka jing hap ban up ye ga rai jong ki pajba ka ba on sapan banapat hadu ka ar pusau tarik urumphang arjar arpsan haba phai hari Bhoi district na ki santli ki constituency ki badang don ya ki MDC tang Uwei MDC ba Khlem Iakhun Shuh ya ki election MDC hadin bagi pajba kila jit yu ban longno kum MLA kata uba Charles Marngar na Mauhati constituency Henry ki weipat ki sangut ki MDC ki dang Iakhun biang ha ki election menta kasnam kini ki MDC ki kentup ya ba abala jedrani UMDC ke Nongpoh ubani aireng na keseng United Democratic Party ka MDC na umsning ka kong Magdalene sok memolong ka bani khun na keseng National People's Party UMDC na umroy uba rangken sai karboki ubani khun na keseng National People's Party bat UMDC ke jirang uba Victor Rani ubani khun na keseng Congress Shuh na jingbom Iakhun Shuh jong uba Charles Marngar hadin ke jingjit jong kipajba angate ke constituency ban longno kumu MLA ya ketiket bani khun election MDC la aino shauba job linston bani airang bat hajirang constituency pan namar ka jingmi no jong MDC uba Victor Rani na kaseng NPP bat peniaso sya kaseng Congress UMLA ke jirang uba sosteno sotun ulai khun banlong ukertong bat ban Iakhun persya yelau jong UMDC Pidon kam projektor ban peni film ne pidon kam projektor nak bentaki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai